pra u Salman Khan halor ka jingpyrngem pynïap ka kynhun u Lawrence Bishnoi. U khlur Bollywood u Salman Khan uba ju mad ïa ki jingshah byrngem pynïap ba man ka por ha kaba paw na u runar Lawrence Bishnoi. Dang shen u la ïakren hato kine ki jingshah byrngem ki ktah ne em ïa u. U la pynpaw ba u ngeit ha U Blei bad un im katba ka jingim kaba la buh ïa ka arta jong u. U Salman uba dang bun kam mynta ban pynphriang ïa ka jingrwai ba heh jong u ha ka HC Dhankar, la ïohi ba u ïakren bad ki lad pathai khubor kiba la jied ha Mumbai. Katba u dang kren halor kine ki jingshah byrngem, u aktor u la jubab da kaba ong, Bhagwan, U Blei un sap un parhai, jitni umar likhi hai, utni likhi hai. Hadien katto katne tylli ki jingshah byrngem pynïap bad ka jingjia siat suloi shabar ka ïing sah jong u ha Bandra, Mumbai, ka jingpahara jong u aktor ka la nang kiew bha haba pynpaw ïa ka jingsngewkhia jong u halor ka jingshah ker sawdong man ka por ha ki bor pahara. U Salman u la ong, ka jingeh kaba khraw ka long tang ka jingeh. U la pynpaw ba mynta u leit jingleit tang hapdeng ka jaka sah bad ka jaka trei jong u. Ngam sngewkhuslai haba nga don bad ki nongthoh khubor, hynrei haba nga don khlem ki nongthoh khubor, kata ka pynjynjar ïa ka rukom treikam jong nga. Mynta ka dei tang shaphang ka kalasi ban siat, hynrei ym don ei ei pat, u la bynrap une u rangbah uba la 59 snem ka arta. Ha u snem 2018, ha ka por ba u Lawrence Bishnoi u leit hajir ha ka kashari ha Jodhpur, u la byrngem pathar ban pynïap ïa u Salman bad u la ong, ngin pynïap ïa u Salman Khan. Baroh kin sa tip shisien ba ngi la shim khia. Ngam shym la leh ei ei kumba long mynta, ki kynnoh ïa nga ïa ki kam runar khlem daw. Utei u nongleh kam sniew u la kwah ban siew kylliang ïa u aktor namar ba u la kynnoh ba u la pynïap ïa u Black Box ha ka por ba ring ïa ka phlim Hum Saath Saath Hain. U Black Box u dei uba la burom bha da ka jaitbynriew Bishnoi. Nalor kata, u hynmen jong u, u Anmol, u la shim ïa ka jingkitkhlieh ïa katei ka jingshah thombor kaba la jia ha katei ka por. Ha kajuh ka por, u Salman Khan u dang ap mynta ïa ka jingpyllait ïa u mass action jong u, u Sikandar, la pyllait da u AR Murugadoss. Ïa kane ka phlim la buh ban pyllait paidbah ha ka 30 tarik u Lber, ha kaba la ak ruh ïa ka Kajal Aggarwal bad ka Rashmika Mandanna ha ki bynta ba kongsan.